Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ka gospel mindakas ngi ka kindu yang i vai pai vai bandup yid ya ujisu bandup ban pediang ya ujisu bat ban sawtu ya ka jinglong o Blei jangu ka jing sawtu ya ka jinglong o Blei jangu jisu kan perlong yang i kisinran jangu bat ngi pediang ya o Blei bashisha ha ka jingim jangi bakandup irap yang i ban roy ha ka jinge badu jisu ukran bad ki parisi namar ki kili ya ka jingkili pidon ka hokasot pidon ka borayu ban lekumne ne ban kran kumne bad man penchai ya ki ujisu kran ya ka ne ka binta janga gospel bad u peni hakama jangki san jait ki Sakhi kaban yarap yaki ban Ngeit kumjuru yangi lada ngim i yakini ki dakishin janga jingai Sakhi ujisu nginum la ban pidiang ya ujisu ban long mesaya ban long ukono Blei ke Sakhi ban ningkong ka ba ujisu ukren kalong Sakhi yalade uom nga ai Sakhi ban kat kumga dustur kat kumga jinglong jongi ju ban pinskem ya ka jingai Sakhi jongno kide bandon arngud ki bayang Sakhi na kata ka daw habangi poi ya kabenta jongka jingsha shitom jongu Chris ngin sanang yo ya ki lingdo ramba bad ki sadusi ki wad ya ki Sakhi ban kran persha ya jisu kenamba kindup la ban bishar pendren bad kane kalongka ka ain jongi ju bad ka dustur jongi ju bad habangi kinno yano kide ben manraru arngud ki Sakhi but hangne jisu ukran banga kran yala de banga long Blei henre pimpedia ka jingai Sakhi jisu don bon gibam pedia haba ula ulang ukono Blei haba ukran banga kran naga benda Blei ba upa Blei upa ula payanga don bon gibriu kim shem kim sautu but kim tre ben pediang ya jisu nangda jisu kran sakawai pat ka Sakhi ba ar kalong kabawan nau Yanis Baptist ula wan shua ya jisu badula pelngre kelindi na gabenda jisu badula ula kadau ya jisu bad ula long ka sharak kabamme bad ula long ka sharak kabamme shiport ngitip sharak kamla ban me baro shijuno namar ka sharak kayo jingshai na uwepat na kawepat ka sharak yala de omdon jingshai haba Yanis Baptist ulonga jingshai but ulonga sharak nangno ulayo jingshai kalawan na Blei jingshai kalawan na ujisu kata ka jingshai kala tingshai hakamat kibrut shipor arpor na kata ka daw hadin shipor arpor u herod hi ula penya yavu ka sharak kalam ne slem namar kalong ka sharak bapediang yaga jingshai ngiru ngilong kum kita ke syarak bapediang jingshai ya ka kelip mat ka jingshai kala sange ngin sa sadum ngin sa sakut ha ka jingdum kabamur ngide ban ai wat ya ka jingshai nau jisu ha ka jingim jongi lem kom ta ka jingma kalong ngilaban sakut ha ka jingdum kane kalong ka Sakhi ba nang tau jisu kran pang Sakhi ba lai kalong ki kam kaba ulale Mda kane ke jinge tainia baro kalajia na marba ujisu ula pinkoit ya uwe uburi ubayap shilia nadu kata kapor kila kili jingkili kila ya tainia baru jisu nangta la poi shaka jingya kulmar nanda ujisu ang yaki kam baro kabangale ka Sakhi bangalong Blei ngalong ukun Blei namar ki kam kaba ujisu lale kilongi kam kaba bun ki buriu kimlaban le Bad nangata ka daw jisu ki kam ki bangile ki Sakhi kaniru ka yarap yang iban Ngeit bau jisu ulang ukun Blei bad ulang Blei ba shisha nangda ki Sakhi batsan kalom ka Sakhi ka wan na Blei Blei uparu Sakhi na ka bendaw jisu haba upa ula ha ka baptisma jongu jisu uni ulang ukun ba yide jonga ya ubangas no bahaye kumjuru hawulum tabor jisu Blei ula kran ba uni ulang ukun by ide jonga
Lemba kaneka jingikai bat ka sur jong ublay upa kala Sakhi ba ujisu udon ka jinglong ublay ulong ublay ba shisha. Nangda don sa kaway pat ka Sakhi ka ba baru ki ju ki melin ki pule ka jingdo ba koin. Ka jingdo ba koin habangi pule ya ka Bible habangi duriap na ka Bible kade ben yalam yangi sha ujisu. Nakata kada ujisu on Moses yang percaya pi yang ben bishar pendram yapi namaru Moses ula kadau yapi kalam kabamud haba uang jisu uang Moses kane kadau syapang sandili ki kitab baningko kabangi pule ya ka Torah bad hakine sandili ki kitab bala to dau Moses u kadau ayu kadau syapang uta uban sa wan hadin jongu uta uban sa longka sharak naga benda jongi uta ubalonga jingshai naga benda jongi ukran syapang jongno ujisu nagada kada uang pi don bun ki lad ke lindi ba penshisha ba u jisu ulang uble shisha ukran da ka bor jong uble henre pi pat pikindai kane kalonga jimma kabagi ju kilayakendo aba u jisu kran kubne minda naga benda jongiru kaju ni don san Tylli ki ni ki Sakhi akama jongi palat ya ka san Tylli ki Sakhi ni don naga benda jongi henre bun ke brio kim pat don ka jingi du jisu bad kai ka dau jisu hi la ong upa lada pim yi dia uble upa pim la ban yi dia ka dau jonga pop jonga perte ka dau jonga jingjot jonga perte ka dau bale bun ki bru ki kindai dia jisu ka dau bale bun ki bru ki sngo talon haga jingim namar kimba don jingi du ble ha po jongi lesingi long ki ba pendap ya ka niam ga rukam henre lemba ka jim pendap ya ka niam ga rukam ngimla ban pengam ngimla ban pinsu ti ya ka jingi du ble ha po jongi ban yoma jingi du ble ngide ban shong hakamatu ble ngide ban pelut por hakamatu jisu peit ya ka kemat bateng shine jongu but mane ya ka kemat bateng shine jongu duriap iya ka jingi du jisu ha ka jingim jongi te ngin saroi ha ka jinglong uble ba shisha ko himen ko para tongin puson hadu katno ngidon ga jingi du ble kalam ga jingi du ble ngimla ban idiau jisu kalam ga jingi du pa ngimla ban idiau kun namar kine baro kilom kiba ya yasno la kalam kawai pat kamla ban urlam tongin duwai haganegi yukerish bakuit banyo ya kanega jingai halo joni kenapa ngindup yo i ya ki Sakhi ngindup diang ya ki Sakhi bat ngin salong ki ba i dia ke jing shisha bat ke jing shisha kan perlong ya ki ba lai loid jisu ba i karko kardo yangi ya rap yangi bangindup ya ine ha ka jing shai bangindup ya ine ha ka jing shisha bangindup ya ine ha ka jingit uble ha ka jingim jongi bandup kinti gurom eme ha ka jingim jongi ba melong umesaya melong ukun uble melong uble beshisha enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.